Ka Salm kaba 138. Ka Salm u David. Ngan ainguh da la ka dohnud baroh ïa me. Ha khmat ki blei ngan rwai ki jingïaroh ïa me. Ngan mane dem sha ka templ kaba khuid jong me, bad ngan ainguh ïa ka kyrteng jong me, namar ka jingleh isynei jong me, bad namar ka jingshisha jong me. Naba me la pynkhraw ïa la ka ktien ha khlieh ïa la ka kyrteng baroh. Ha ka sngi kaba nga la khot me la sngap ïa nga. Da ka bor ha ka mynsiem jong nga me la pynshngaiñ ïa nga. Baroh ki syiem ka pyrthei kin ainguh ïa me, A Trai, naba ki la ïohsngew ïa ki ktien ka shyntur jong me. Kin rwai ruh ïa ki lynti U Trai, naba kaba khraw ka burom U Trai. Naba la U Trai uba hajrong, pynban u khmih ïa uba rangli, hynrei ïa uba sarong u ithuh na jngai. La nga ïaid hapdeng ki jingjynjar, me men pynshait ïa nga, men rah ïa la ka kti pyrshah ïa ka jingbitar ki nongshun jong nga, ba ka kti kamon jong me kan pynim ïa nga. U Trai un pyndep ïa kata kaba shaphang jong nga. Ka jingisynei jong me, A Trai, ka bymjukut. Wat ïehnoh noh ïa ki kam la ki jong ki kti.